Kedap lagi jingkemen lagi sungguh you blay bang yok ban pentip syafi baka podnet kan yok ban pelong ia kan ke jeseng healing festival sa sisin mentapat kedai hapo sning bat ngila duai nam dang ke jaka ngila angnut bangin yok ke jaka de shisha utrai la ahangi ia kan ke jaka ia ka bangin pelong ia kan ke jeseng healing festival katarik kalong duk khandash pho khatwe jong ni benai December but ke jaka pat kedai ha sning patarim ketika madan football siya bypass kamday siya po siya sinong kadai siya po bypass kan mau ha bypass ka madan patarim kadai kata ka madan football ya ka bangin perlong ya kani ka jinyaseng healing festival bangangay ngini kendo ifi kita gisngi bat wan lam gi pang gi sitom pentip siki weide ki bampat yo jingtip send link ba kani ka video share ni ka video ba kum juru da long ai ka Facebook ke jong fi le ni ha ka WhatsApp ke jong fi pentip iki perlok ke jong fi tap po status jong fi ya ke ni pentip seki we da bakin wan lang sing ni jaseng bakin yo diang lang ya ka jingkerku tadai tangi kmi lenti bangi ap ya fi bangi ni kendo ka gambadan aga singi Friday Saturday Sunday kendai si po khatwe but aga singi Friday kandai ha ka por sanbaje but aga singi sa jai ngi don artli ki jaseng kawai ha kapor shibaje steng minsingi bada kapor san baje janmiet bada kasingi utrang in don artli gi jeseng kawai ha kapor khatwei baje min step bad kawai pat ha kapor sau baje janmiet te nangi bu ri ha jing duai nam dang gi jeseng bu trai un le ki kamba ha gi jeseng un kta shibun gi min sim bangi dang no ngi plong gi jeseng kam de na ke ru regi dei tang kawai bu jisu ang khilich ga perthai ban yalap ya gospel shigi ben rio baro hoi ngilai lap leng ba ka media leng ba ka television leng ba kini ki social media leng ba ka YouTube and rei ngim hun tang mon lap leng ba ka screen rei ban wan ru shiki shnong bagi dong gi jong pi bangi ai ngo you blay bau trai ai kini ka lat ya ka bangin yo ya kendo bat pi ya ka bangin yo ban ya kren bat pi yo ban ya slok bat pi yo ban ya dwai bat pi bat nga danget bau trai un penlong ya kini ki jaseng kabadap sya da ka buram ke jong u nget ban la bagi jing dwai ke jong pi jing wan ke jong pi da ke jing shit hem lang ke jong pi in pelong ini ke jaseng sya kabadap da ka buram ke jong blai mo blai nang kerku nang ibu ke jing dwai nang i share ni video ru wat klet yang ni ki sngi khandai shi po khatwei jong benai December ni khot song bai fi baro wan ki bapang bi shitom badan jing jing ele jing im ki ba kom no ro ngi nget utrai udan ban pen khia ban le iki kamba utrai kerku fi ko blai shi bon amen. What I jaga what tang shi in shiru. Kani galong ke jingkren ke jonga hagane ke sngi ke pamenta. Abangi pet ya ke jela ke jongi ngi i. Kanu ngi ladu i ke jaka ke jongi. Kanu ngi don kata ke jingya huri hura hapdeng ka asam ba ke megalia hapdeng kata ke jingya penbet put. Bat na ke por shi ke por ngi i ke don bi ke huri hura. Kila don ke jingyap menshwa ki don ke jingyap mentaro. Kawan ra ia kata ka jing shong seir, kawan ra ia kata ka jing bom shong suk shong san, kawan ra iki kulmar ki babon ki jing do nong ki babon kam tam habala dei ru bando wat iki men sim ki ba kodor tadei ta gani ka sngi ngam dei ia ka banga kren ban pen shit lene ban pen plo ia ka ding bom dei ban ai jaka andre ngakani ka kintin ngakan ma dei ba kren mano gani ka kintin ka dei ki bo prime minister jong ka ri Israel u Benjamin Netanyahu kren u anganam ai wat tang shi in shiru shaki Filistia bada baki Filistia ter we bom maki ki ter de spatli ki bom bat ka jak ashi shak long ka ba kodor hado kata ya ka ba kim ai wat tang shi in shiru bagani abang ipet ya ka jaka ka puta shi shak de ka ba kodor ngidon kam mandon ki boundary ngidon kam shaban don ta uput ya ka banginda tape and scam bangi de bandon kita ki constitutional boundary mo abangi kren na gatien pareng kita ki boundary belong kat kum ka constitution dan kam bandon ya kata namar ngimde ban tam ngimde ban kam ngimde ban to kata ka de ka wai ka bangi hap ban pen scam da no breu kiet ya ka jaka wa ban pen scam shwa ya ya ki border lene ya kata ka kenro tadeng ta ula bantai kata kajian abangi kren ni kata nga kren ni ka bakenja do no ya kani ka sngi nga kwa ban wan ra ya ka bakenja men siam hatung idon boundary ne em ha ka bakenja men siam ge chongi hatung idon put on sam em
hak ta ka jingem ka kenja men sim ka bangi em ka ne ka de ka jingkli ka makwa ban kli ka ne ka por ni ngim dan pot na ngile ai bangi tampot ngi tu jaka nani ngi syatu ru ki jaka ki jongi ngi syatu ke jinglong man sim ki jongi ngi syatu ya kata ka jingem ke jongi hau baman bat ya ka bangi ngi tam yu tau pot ru ka na ka jinglong ke jong blai ngi tam sya kata ka jingle tam sya kata ka jingle ya ka bangi tamput na ka ktien ke jong blai ya ka bangi le ya ka ka balong illegal ngi keno ay ka sarkar asam ka tamput nrei hatu ngi clean emil ding ngi tamput na empat hata ka jing em ka bangi em man la kasngi tadeng ta to ai bangin dan ni boundary ngem de ban cross ki boundary na mar bangi cross ki boundary ki ba kenja men sim kalong illegal hakmat jong play kalong bia nya khmat jong play padeng ta ngi na ka liang ke jong ngem de ban tam yang nu pot ngi ha ban nya thek kat kum ka tien ke jong play ka babel ka kren ni kata na pe ka sam chi spa ka knai ka khot ka ba khat wei ka ong na li khop je ka tien ka jong me bang nom le pop ya me tading ta ai bangin ri ya ka tien ka jong ble ka dono jungi bangin nom le pop you ble bangin nom cross gi boundaries yang ba ble ula bo ya kita gi pot ki sam ya ka ba u la bo ngim dei ban cross kan mau ke jingi thu khana khasi ya ka ba ka kemi ka ong yu sir la palang bam dei ban cross yu boundary habau sir la palang u pen khen ya ka tien jong ka kemi ka ka baja ka wan ka jing yap ya u kalong kum ju yang ngiru la ngi pen khen ya ka tien ka jong blai la ngi pen khen de yang ta ken bangi poi sha ka jing yap mdei tang mangi shutu la ngi cross ki boundary ka biang bai em kam biang la ngi pen khen ya ka tien ka jong blai ngi kam ya to put ya bo blai la bo ka baja ka wan bai ka jing yap ka kalalong pop ka babel ka ong ya kata ba ka bainong jong ka pop ka dei bitang ka jing yap tading ta film la ban cross ki boundaries ke jong fi ya ka bo blai la bo ngem la ban tam ya kita ki pot ya ka bo blai u la bo tading ta ngi don ya ka tien ke jong blai ngi don ki hukum ke jong blai ya ka bo blai u la ai ngi ya ka bang ngem dei ban pen khen ya ki la ngi pen khen tang ka wei ka hukum ru kalau mi thik ko mangi la pen khen ya ka hukum baro tading ta la ngi pet hi da ka jinglong brio ke jongi da ka jingle do jongi ka than ngi bun sin ngi haban cross ke kita ki boundaries tadeng yang ta ke ngi don kam ya Jesus Christ unong penem but try wong ngi ka wei klem nga phim la ban le ru em kamula da ngim don yu Jesus ke jing jongi ngim la ban le ke kalong bi ngi ngi haban cross ke kita ki boundary ban ben kenya ke tin ke jong blai ban le persha yu blai bat kalenti ka bakut kalong be ka jingyap tading ta ngi hadan kam yu Jesus Christ unong pen em ka jing em ka jongi habangi don yu ai ngi ka bor ai ngi ka jing pen sla ai ngi ka ta ka jingla marupol ong ka tangala ban le ki baro da ta bo pen chai bor nga bo ta bo pen chai bor u dei bi u Jesus Christ nei ta kwa ban fi ka ni ka sngi man ta la da phim dan yu Jesus am pin cross boundary man la ka sngi pin ben kenya ka tin ka jong blai man la ka sngi pin ben kenya ka ti an ki jong blai yo man la sngi ki hukum ki jong blai pin ben kenya ka man ka jong blai ya ka tin ka jong blai ka balam ru ya pi sha ka ta ka jing yap ken to ai ba fin pediang si sha yu trai ka ni ka sngi wat nom snow ba pi klan hadu ka ta ka tai ka ba pi la ban em hok ya ka ba pi la si sha ban dan ha po kita ki pot ki sam na kwa man fi Klamu try film la fi haban cross sin fi cross ka along bianya khmat jong blai ba ka bot nang ta ka de ka jing yap kata ka de ka point ka ban kong ba ka point ka ba ar ka ma kwa ban kan na ka de ka sngi ka long ba phim de ban ai lat bo soitan un tu ru yo pot jong phi tading tawar ai lat bo soitan un tu ya ka jingem ka jong phi un tu ya kata ka hok ka jong phi un tu ya kata ka ba dei ka jong phi tading tawar ai jakayu soitan kumno ngi ai jakayu soitan ngi ai kadau kalong namar bangim tip ya ka ktien ni kene ka diga jo hi ngim tip u soitan tu ya ka ai nangi u shim ya ka ai ngim la ban smol tu bangi shudu la ka do ai ya kita ki put ki sam ngi do ai ya kata ka baga dei ka jongi ka hok ka jongi tangi shudu ai maka baba ka kren ni ka tabu soitan u dei u nong tu bau ni nong tu wan om tang bun tu hanre wan ro ban pen yap ban pen jot tading ta kwa ban fi ka ni ka sngi ka bamenta wal ai jakayu soitan what ai tang shi in shiru baun rong ha ka jingmut ka jong fi baun rong ha ka man sim ka jong fi baun shukar ya fi ya ka baun pen bra ya fi ya ka baun
le ya kan no bantu no ya kata ka bo bleu la ai fi tadeng ta wat ai lat mo syaitan ka bible ka bo deiru pa jong ka jing lam ler Ukraine ki lagi jong Ukraine ya ka jing sha Ukraine ka bo shu thau hi bet Ukraine bet da ka kintien ki bo shu skor bet mar bangitep ka bible ka bo syaitan udeu nong skor udeu balam ler udeu nong penyap breu ang ka tin ka jong blai kalau dah ngiem tip jaga ketin ke jong bleng ngem la ban ya dai la di tekum ki breu ki bisu yang ha bordar klem ke sulai klem kita ki ter ki baklan syura dan dagi dieng kalau tekum ta la da kita ki nong shun ki wan la dangi syura dan dagi dieng le yo tadeng tangi ha ban kieng atiar bahai la di ka jingking atiar ka dei ka ketin ke jong blai ka babel ka ong kata ngi pule na Ephesus nomor sau ni ka dekat ka bar punyo ka ong lem ni wat ai jaka yo syaitan jar betu tuat tu syu re unda tre shitam daga batre da lagi kti ya kata ka babha ba unyoi ai ban ai ha uta ubakerdo wat ai ba kanu ktin si kan mi nak shintor jong pi henre tang kata ka babit ya ka bantei ya ka badon kam bakan ai ka jingai ai ya kita ki bios ngo tuat men su si pi men sim ba khoi Dau bala shon sharp ye pi hado kata ga sngi ke jing su spa to bread not pi ka ke jing thang baro ba ke jing ki bitar ke jing kau ke jing kren ben lem ne ke jing pen sneu baro tadeng tawan ai bo soitan untuk no ya kata ka bo blei lo ai fi la da fi la diang ni try la fi la yo ya ke so ke jomen sim ke jim jo fi wat ai bo soitan untuk no ai kata la da fi la yo ya ke jing wat ai bo untuk no ai ke jing la fi yo ke jing spun wat ai untuk ya ke jing spun na ke jing bha ne ke ka bor lo di ne ke jing ai sha ne ta ke jing jem no wat ai bo untuk la fi la yo ke jing penem wat di no ta ke jing penem no wat ai la bo soitan untuk ta ke jing penem wat ai la bo soitan pen septing if wat ai la bo soitan pen arzatin if wat ai la bo soitan pen susi pen kuslai if dei ma uban kuslai dei ma uban jenjar dei ma ngi ben jenjar ta kata wat ai bo soitan untuk no ya ke jing suk ke jong fi wat ai bo untuk no ya ke jing kemen ke jong fi wat ai bo untuk no ya ke jing penem ke jong fi ya ka ba fi la yo wat ai bo syukur mau soitan wan ban syukur bantu no ya kata bo try lo ai fi tadeng dan kwa ba no fi ke ne ke sngi wat tu ya ke jong ki wei wat ai la bagi wei ke tu na wat tu la ne wat tur sya ke jaka ka ba de ke jong soitan na kwa ba no fi ke ne ke sngi wat cross ki boundary la pilek shong ha ka bar pi ong an shu lek bet ban shu pe kai te ki ba di nga kwa ba no fi kan la ban long kum ta na fi shong ang ta ki ba di am phim la ban ong anum di pi ha ban di lang hi village ke jaka jong ke jing snow bha jing auria ne jing yele ke no kam sneu phim la ban long tau ba kho adu kata ya ka ba finom ngop ha ke jing pen shoi mdan bala ban ong em nga kwa ban ong fi la village ban it le di ha ka jaka wat khmi ba phin mi nang ta ba ubreu ba khoi su thu ene ka wai fi su thu ba ka ni kawan ra ya ka pop kani kan penlong inga bangan jam eu tau bordar ni tau boundary pet nang ta kwa ban ong fi pet na ke jaka wat ai man than ya kani ka do ga jong pi ma ka do ka kwa kiat wa nom ong ngan chulai ban pet na kwa ban ong fi le ban pet ya ka kiat em ya ban di tadeng ta la ka do ka kwa ai ka kiat pen sha thangan ong em ngam ai tadeng ta fin kan ma kani ke jing ong khasi man chwa ki khon ba yo mon kim jolong ai la da pi ai mon ya kani ka do ga jong pi em la da ka ong yang in ya cross you boundary in ya tam you tau pot la da pi sha bet kan ma ba ka jing yap kla ap ha khmat ya fi tadeng ta wat ju ai mon than ya kani ka ba ken ja do ga jong pi kani ka ba ken ja do wat ai mon than ya ka kwa ba nong fi mar kani ka ba ken ja do ka kwa bi ki jong par thai tadeng ta pi hap an pen sang ye khnang ba phin lai em kai wat ai jaka yo soitan ne wat ai bo soitan un pen shoy fi wat ai bo soitan un pen rem ya fi no pen ardatien ya fi no pen do men sim ya fi un susi fi pen kuslai ya fi pen lang a ya fi wat ai bo soitan untuk ya kita ki ek ba pi pila dan wat ai ba kum kata kan long wat om ai lat yo soitan be yo ha kata ke jong jisu deng ta ai ba fin don be ha ka presence ke jong blai ha ka boundary bo blai la bo kumba pi pet bo adam mula don ha ka boundary jong ke eden to ai fin don ha ka eden ka bo mot ha ka presence ke jong ha ka spot ka bo blai don ka jaka ka bo blai don what you cross na kata pi cross blai ong amla le ta man chu be no ai pi na ka presence ke jong ha
Ding ta la yo you try wala persya you try wala persya ke tin jong ble ngai try ke kui pi ni ke sungi bangada kwa ban duai na kam ta jong fi dan apeng jong fi dang don ha ke jingele andre pi persang ban yale da ka bor brio ke jong fi da ka ni ke jingmut brio ke jong fi da ka jingla brio ke jong fi kwa ban fi nom la ban le ka ta fin ngop biang fin poi biang fin cross ya ke tagi boundaries ba fin shalu tiru ya ka ka ba fi dan ulute ke jing sup ya ke jing kemen ke jong fi ulute wa ya ke jing im ke jong fi ni na dwai ni ka sngi man ta fila man ra ikti ke jong pi ni ka por long try ya rap ya nga to ni dwai ni ka por try ni ka por nga dwai nam ta ni ki khon ki jame don apre jong ki ko try ki tlot plot ha ka ta ka jinglong do ba bon sien ko try ki tampot ki tam yu pot ko try be kim de ban le ki le ba ka ta ba kim man ban le ya ka ta hi ki le try nga dwai ka ni ka sngi ka tengu jisu ben pediang yu man sim ba ko ben pediang ka por ben pediang ka jing pe sle ka jong try mdei ka bor mdei ka buj jo fin ridu ka bor man sim ba ko pin job na do man ta ka sngi fin la ban le ki baro do Jesus Christ mar klem o fim la ban le ro am what I lat bu soitan run to na phi ya ka bo blei ro ai ban to ya ka jing suk ya ka jing kmen ya ka jing em ban to ya ka jing pen sle ban to ya ka por ka jong fi ban to ka ya ka jing ke jong fi what I lat the le ro ha ka kerteng ke jong Jesus nga kang ya ka jing kang baro ya ki boundary baro ha ka kerteng ke jong Jesus nga kang bo soitan la ban rung ke jing em ke jong fi ha ke jing mot ke jong fi ban pen soi ban yo no ban to ya phi hallelujah ka kerteng ke jong Jesus nga dwai ke jing pen kya ya ka bor ya jing pen sle mangada ngai da ka bakar khu train kar khu fi phinem ka jingem jo ka jing job ba finom ai lat yo soitan bo untuk wat tang sien siru nagata ka ba phi don ya ka bo blai lo ai fi onong to tang sien siru ya ka jingem ka jong phi phinom ai lat nalum ta ka sngi ha ka gerteng ke jong tra nga ngai phnyo jing job phnyo ken ya ka ta ka bor ba ya ka jing pen slack thing Jesus nga duai nga ai ngo amen but amen what ai lat bo soitan untuk wat tang sien siru lem ni wajud tu ru ya kata kajong kepertai try ke kui fi ngin saya share 4 kau boleh sibun amen